Dengan aku boleh fikir wan kena kapor sekena Bible study jong ke Balang. But if you kumjo kiba sengap dengan Bible study ke YouTube channel jong ke Balang. Tungin dua. Kukpa jingim habneng ngaingu eme nagamenta kena lat pat sesi na try ke bame la play ngi baginyo bani puli biang pat Ka Ktien ke Dkhot jong me hawat ki sngi ba ni bun ki jing be ki kam ki jam ki jing duna ke por ini ki sngi bangi em try ring aingu eme ba medang penla ingi kumni medang ai ngi ke por bangin wan bangin syong banya perkhat bani pusan ya Ka Ktien ke Dkhot jong me hakaba mi me penpau iki badan kam tam jong ke jingim jong iki breu but I try to isne ban kerkhu ye gani ka por na do ko basdang do ko bawai jong ka yelam mingi a try ban lap ban shym ye jingshisha ki bangila try banang ban scamilady but bangila ru try ban kenmau ye ki nagamenta gani ke jingim ke bangiya gani ke slakhndo namar Ka Ktien jume try ka long ka white lamu man sim badan baka syong hapo ka dono jungi try ngila ban yele igi jingile ki bangin se kendo haki singi por ki banwan daga Ka Ktien ke jume try terus ngau try gini ki jingkerpat ke jungi to ma ki pop kirengkang ki bamesyam hangi na bangi pan ni kini Ka Ktien U JISU KHRIST amen. Tingi dangi pulih ke gospel Ioannis kelnong besan hakaba ngia beteng ya ke jing batai jong Trai Jisu shaphang ki sakhi ki ba pensisya ba ma u wan na U Blei U Kpa na U Blei badon bor baro ubangi ong U Kpa ba beneng tingi lai I shakhmat ba Trai Jisu ukren shaphang hagani ka Dkhot ke ba lai Hynrei shaphang ke jing sakhi ke jong ki kam ki ba u lale shwa jong kata ke jing sakhi jong Ioannis kumu brio but shwa jong kata ke jing sakhi jong Blei U Kpa tingi beteng biang ye ke jing sakhi ke jong Blei U Kpa ke ba ong ha Dkhot ke ba lai pho ar mentang in the place ke ba lai nyoru hei kaba hoi kaba lai nyoru uong ya ban biang ye ni ke jing sakhi ke jong Kpa ha Dkhot ke ba lai ar Trai Jisu loong don wepat uba phla shaphang jonga ban ngatip ba kata ke jingphla ye ke ba phla shaphang jonga ka long ke ba sisha tati nang tu ukran shwa shaphang Ioannis pat Trai ha Dkhot ke ba lai nyoru beteng biang ban kran shaphang ke ni ke jingphla dan ni ke jing sakhi ke jong Blei U Kpa shaphang jong u te ke Dkhot ke ba lai nyoru ke ong kumni Uta U Kpa hiru ubala phah yenga ula phla yenga Hynrei phim shym la ïohsngew ye Ka Ktien jong u mynno ru lymne ïohi ye ka dur jong u but phim dan Ka Ktien jong u ba ïaisah phi naba ye ubala phah ma u hauta phim ngeit tong nyepet hadu kini atli Dkhot shwa ka balai nyow but ka balai fufra hangni Trai Jisu ukran shaphang ke jing sakhi ke jong U Blei U Kpa yu te u khamkran Jisu ha kata kadur ba u te ulong tau bawan U Kpa dari kat bakitu ki bi ïohsngew yu kim shym tre ban ngeit hu namar ba kim shym pediang ye ke jing sakhi ke jong Kpa tongan puli biang Dkhot ba life nyow ong kumno Uta U Kpa hiru ubala phah yenga ula phla yenga to Uta U Kpa hiru ubala phah yenga ula phla yenga tu Trai Jisu ni ukam ba U Blei U Kpa ubala phah yu sekani ke perthei
banwan ban pendap ya kata ke kaman ke jong u blei wong beuru u phla shaphang jong tingile peteng gitu ki jingjia ha ke testament ke batmai nado kapor ba pen baptis yu try jisu ba u kpa u phla na beneng mo de hatu kapor jong ke jing baptis u kpa na beneng ha ke gospel Matthias kunong balai khanyu u blei u kpa wong kumno wong uni ulong ukhun jonga uba i ha uba ngasngu bha mo ti dakata u blei wong iyo bo jisu ulong khun jongu bo du blei kwa baki breu baro kin tip ya kata ke jing sisa mo to tin rei ki donru ki bo blei kwa la de flash fong tra jisu nado ke testament ke barim ladangi puli ia ki babon ki jaka ki bau ublei u flash fong tra jisu ki don ki bakran shai bha mo lingba ki prophet lingba Moses bat kiwe Hynrei kani ke bau kran tra jisu lese u kham thau kerpang ye katu ke bau ublei u kpa u flash fang jungu menba lapen baptis yu ti lani bau Ioannis nong pen baptis u flash fang jungu ka bau yo hi no blei u kpa mo to namar ba ka ktien jong blei ke dei ke ba ya tho ye ke bau blei u kran te ha bau blei u kran fang tra jisu ha ka testament ke brim kamut bau blei u phla se fang jisu te hoi kadan ke jing sno ni bat ka ktien jong blei ten rei ki dan ru ki wei ki rukom ki ba u blei u pen pau yeladi ha ki breu bakin tip ya kani ke jing sha to te nang to wong pat nrei phim shym la ïohsngew ya ka ktien jong u mynno ru to hangne ke jing kran jong tra jisu shaphang ki tu ki jiu ki bowan mudoi yu ki mudoi da ei kum to ki mudoi ba u pen khan ya ka hukum da ka bau pen khia ka sing sabatan mudui se ka ipan ki mudui bau kran ben blei namar bau ong ya blei bau de kpa jung u te kata ka de jing mudui jung ki new try jisu pat wong phim shym la ïohsngew ya ka ktien jung u mynno ru kamut ha bau blei kpa u phla shaphang jong u try jisu lembaga no ka jing kran ka jung u ki don kani ke jinglong ka ba ka donut ke jongki bakim tre ban pena jingmut nani ban sa skor ya ka ktien ke jong kpa ka bau phla se fang tra jisu te ka wei ngila ban sungthu tang na ka tu ke jing kran ke jong bleu kpa ha ka sngi bapen baptis yu tra jisu ha ka tu ka por kawan ke jing sawana beneng te kamut kitu ki patba kat ki badan tu ki ïohsngew ya kata ke jing sawa mo namar u Matthias nani bat kiwi nong thau gospel kidong bagadi kawan ke jing sawana beneng mo tongin chu puli biang tu Dkhot Matthias lai khanyu hakmi ru ka ktien na ki beneng kadaong uni ulong ukhon jonga uba i ha uba ngasngu bha mo tikata ka di hadin ba try jisu ula dap shapen baptis da u Ioannis nompen baptis mo kadkhot ka ba khanri ko ang u jisu te anda lapen baptis u ula kiu no kumni na ko hakmiru la ple ya ka beneng ya u bad ula ïohi yo mensi mu blei bau da hiar kum ka paro bau da wan shong ru ha u hakmiru ka ktien naki beneng ka da ong uni ulong ukhun jonga uba ien hau ba ngasngu bha te kamat u blei u da phla da ki ktien hi ka ni ka por mdi syo tang bau su phla la se da kanu ke jing kran limba ki nong itu lupa nrei daladi hi u phla
Tiha kini kapor kebu penbaptis Ioannis yo try Jisu ki bon ba ki weru ki nong snong ki badan nang ta ki jiu te ki nong yalam niam ki Farisi ki lengdo ki we namar ki wan namanta ko we ki jingtmu ban kem dau yo Ioannis nong penbaptis ban kli yu ban ngap ule yu mde ba ki wan ba ki nyo ya kata ka jing kerku te kiru ki ïohsngew te kapor bakawan ta jing sawan beneng te haba ki ïohsngew te lada ki de ki bre ki ba penla jingmut kin jindal ong o pleng tahu bekeren beneng U Blei mo baru keren ong bau ni ubadang depen baptis menta udei ukhun jong Blei kin jindala sotho e kata namar kamla banlong ban chuan ka sur na beneng da kam dei ka jong Blei mo tivi utrai Jisu ong kumto kan tu Dkhot wong Hynrei phim shym la ïohsngew ya Ka Ktien Jong U mynno ti habu mynno kamut bam dei tang ha ka tu ka por ba pen baptis yo utrai Jisu Hynrei ha ki por ki ba men chwaru habu Blei phla shaphang utrai Jisu ki kelut skor jong kim tre ban ngap kadan ke jinglong ha kadano jongki ba ki kentaj ban ngap ya ke jing keren ke jong Blei shaphang Mesaya long kadan ke jing bom salya haki kadan ke jing bom sngudon kam ke bangyong keten pareng ke disregard kim sngudon kam tikani ka kantien ba ïohsngew kam thau atam ba ïohsngew di skor kam tu bla ïohsngew ka thau ya ke jing kloi ban PDENG ban kongu ya kata ka ba ïohsngew namaru Blei haga wipat ka por bo phla gumju na sin beneng wong tu phin sngew yu tangamut PDENG ga i bo kren mo ban kongu ru ka te hangni kini ki jiu kumbu wong try Jisu ki kim shim tre ban ngap ikata te kumta kim shim tre ru ban kongu u te kanung kai ka ba ka jinglong ka ba matla la ni ka ba klup jong ki jiu ka bang lai i na do ki por ki ba manchwa U Blei u yai thu lu paling ba ki prophet ren dalawan u try Jisu dalakhayu ha Bethlehem Judea kim tip balakhayu hadu na pui kitu giri laingut kitu giri ustad na rimingi ki poi Jerusalem kili be haus im harat hangno ha balakhayu im ki ju hang ta kan dit thret saya pelit ni ke Bible saya wat hangno batho sifang ke jing khayu im ki ju ki salap yong o de ha Bethlehem Judea kamat ba kidon Ka Ktien U Blei ten rei kim shim tre ban penla jingman lani ban shim khia ye ga ek bo Blei uang shaphang Uta Mesaya kidon la ka jong ka idea bo Mesaya di banom ta te u try Jisu na kata kadau kim itu ki kan tat yu to kata ka de ke jinglong ke jong ki ha ki tu ki por te ni i bo Blei teng kren da ka sur ka bajam na beneng nado ka testament ga brim ladangin kan mau ha ka por bo Blei u khot yo kren yu Adam u kren bet nasin najrong bet Adam ïohsngew U Blei ong yu Adam seno medan mo te namahar u Adam hadien bo hap no ka jing penkhen ye ko hukum U Blei ulit Presbyterian tu Blei na beneng Quran senu medan nang ta u Abraham u ïohsngew ye Ktien Jong Blei wong Blei u mi no na ka ri jome na ki kur jome na ka yeng kasam ke jome lech ka jaka ka bangan spenie me but Abraham uskong we kata dan riki jiu pan kini ki bahir peteng hino Abraham dalayat kapor ki sedang ban kelut ye Ka Ktien U Blei tu Blei ndum sim iki dakila poi ha jinglong merau hari Egypt U Blei penmi yo Moses ru de briu u ïohsngew bet ke bo Blei kran nasin beneng bet mo
Ladangin pej haka kitab Deuteronomy nong basau Dkhot bakhanar. U Blei ukran ni khun Israel. Wanga bad Musa setengah kran markhamat. Te haka jing kran ke jong ke bau seneng yaki namar ba kipat kidan ke donot ke ba kelut. Te wong bad Musa setengah kran markhamat. Kitab Deuteronomy nong basau ke Dkhot ke bakhanar. Em kani kadai ke bau keren bet ya bet kelum hilang yang beromo kemudian ke bau keren marmet bau Moses baru try ulah keren hapi na pedeng kata keding pilayo sngo tang ya ke jing sawa Ki Ktien Hynrei phim shym layo ya ke dur eru Hynrei tang ya ke jing sawahi tapi ya kata kapor ki konisol ki sngo bau keren na kata keding kebadan kabapau kata klik jong tu lum horep hakapor bu hey lum senai por bu Moses liban kiu sijrong temdi tang Moses bu sngo makiru kiu sngo te nang tapat ketu Dkhot kong shu yu ketu Dkhot balai phnyeu phim shym layo sngo Ka Ktien U mynno ru lymne ïohi ke dur jong te sekawai pat ke bau U JISU Jingthoh yaki kadai ba kim tre bani i ke dur ke jong lani kim tre ban itu bau de U Blei belawan pau mo kumno U Blei pun pau ila dia pedeng di khun Israel ke basdang upun pau hapor bekiyat lemba keriklau da ke jing pun pau da ke dur jong lo mensengi bat ke ding menmiet Tegadon am ke jing i ke dur la ni ke shape la ni ke form am na ban i bet markhamat U Blei U Breu ula dau i markhamat U Blei tu nyap bet mo tu try JISU la ong tu nong ban kong jong ni gospel dan U Blei i U Blei tang ta u balak khun balak hamarwe Dkhot ba khat prau ong dan manu balai i U Blei mynno ru Uta U khun balak hamarwe u Balang ka sedam kpa ïohi ulapan pau yu mo kamut new try JISU bu ong ni Dkhot ka ba life new thau ya ke jing i bet markhamat U Blei nri ya ke dur la ni ka form ke bu Blei upan pau yal di hakmat kibriu mo te hakapor bu upan pau yal di haum hakikon Israel hak tu kapor giat lembaga riklau pen pau lembaga lo mensengi lembaga ding menmiet hey urisat ding menmiet mo urisat lo mensengi bat urisat ding menmiet te kani kedur ke bau Blei pen pau kalong ke ba teng pen pau hau brief simet ru buni lani pen pau le se tang khandiat dila di tang bakadi tang kadur ndai bu i direct pani direct mo u Elijah hapor bu Hynrei naga jing bitar jong ka Jezebel ke tengah jong Ahab nomor ba Elijah la penkelai khun Israel kawan ke jing ka revival ki kentat no ya ki prophet jong bal bala penyap ru kita ki prophet jong bal Hynrei kalap ke jing septing u klet no le se bu Blei jong badan bor u Hynrei ten ulari ko kram u Blei pen pau bu dan dekat batu tang ba u men i yanga tang na sedin menem i yanga nong hakadur katar kadang de kadur mde bu i markhamat U Blei jing sia U Blei ulong mensim tam teng U Blei pen pau hakmat kibriu ya di lakum hakadur ke jong briu lani ko mo te kadan pot kapor ke bau Blei uang yom Moses hindapet haka ketuka kitab jingkhen ke nong ke bakhat ar ke Dkhot ke banyo ke phra tong nyepet hang tu pot
yo Moses te upan pau lalong kumbai imar khmat ya kadur ke jong blei tang bakam dei hi kam dei pat U Blei mo ngi hap kan mau kata kam dei U Blei kita jingkhen ke kitab jingkhen kenong bakhat ar ke Dkhot banyu bat phra dengan puli gini Dkhot kitab jingkhen nong bakhat ar nyu bat phra Hynrei Moses usyakri junga umlong kumta ulong ubayene ken hakayeng junga baro ni bleu kran shaphang ke jinglong kaba kla kaba myene jong kiwei ki sakri ki jong u hakatu kapor den rei shaphang Moses pat wong umlong ubakhi jingmut umdeu ba bakloi ban kla jingmut reu deu bayene ban sakri U Blei de Dkhot ba phra pat usong ke tu kan hau nganye kran markhmat daga ba pausen na om haka farsi bar haka dur unyo khmi yo trai namar kata balai phim shym na shapting ya kaban kre persya yo sakri junga Moses ken tagani gadi jingkran jong blame dei ye ki paj ba Israel ukran nagani ga por ya ki basipara trai bat Moses ya ka Miriam bad uaran balai namar hak jing sha U Blei ula jet lang ki bakin nyirap yo Moses hak jing ilam mi khun Israel den rei kami kamen siem pihun haki bo Moses ulong nong ilam bakham hakmat ta kamiriam hak jing sha kadege men jo Moses te uaran ru de men te karon kene ke jing pihun kami te U Blei ui ya kata bagi las nang ban kren persya yo Moses wajing seneng jongki yaki daga bau penmi do nyang thole haki kiti ke jongki ban hang tau seneng ken wong ba Moses de ulong bayene umde U Blei bekla jingmut bat ute ne kren markhmat hakadur uyo khmi yo trai tekamot Moses tekamot U Blei upan pau yala dia nak kapor sekapor hakanoma kedur mo kenang ba ngi Ibrahim marah bangi I dak kenja dur ngi kham la ban long ban kham smo scam kedai katai ke long mo takadau gini gisingi jongi dai I dak video kham smo scam ki por men swat tem dan video te hab superiang betang Ka Ktien mo te dalaya ke por I swat lagi dur ki basisandur tal nang kham sus scam mentali I sun dak video mo te kadai ke jo hiru ke bau blai teng upan scam haka donot jong Ibrahim ke jong bau don tengkat bat ki upan pau dak kenja dur tati kini ki bau blai upan pau haka to kapor ki beteng si beteng kapor jong sem David kapor jong ki nong itu lupa Hynrei ndala poi kapor jong trai Jesu U Blei ula kamno dala poi ka to kapor pan U Blei msipan pau syu tang dak kenja dur kabalong kumuro o lani kum ka Richard ding lani kata ka dur ka basmi sipor kum to rupan pau kum no ila dia khmat ki khun Israel da khun jong bakin di ibhayu kedur kumpara briohi nomor try Jesu wan ban pau U Kpa takadau try Jesu ong U Philip lada milai I nga milai U Kpa pi kata kadi kebudan kamba kibri ki ong ngi wat U Blei ki pen sitomil di ben wat U Blei ben shym U Blei ndre U Blei lada pen pau te ngi puli ha ka gospel Ioannis kanong bakhat sau moi kata ngi pet tu ba kini kesenran ki kali utrai Jesu pen I hingi takalenti kala biang mengi banai mo utrai Jesu ong ngali ben kre phi ke jaka tu Thomas pat ong tepen I hingi kalenti ke Dkhot ke basan Thomas ong kotrai ngimtep se ba men salet
kumno te ngila bantip ya kata galenti mo gospel Ioannis khat sausan hadin kata pat U JISU jubab kumno wangau bolong kata galenti bat ke jing shisha bat ke jingim de omda number 1 Hau Kpa dari tang danga lada phila itho enga phin da itho yo Kpa jongaru phi nang news dang bani tho kata baga jing itho yo blei Kpa kadai daga jing itho yo JISU mla ban itho yo blei Kpa klam da itho shwa yo khun jong JISU KHRIST tu komot bau blei ulapen suk shu ingi breu bangin itho yo ndai shu ka dur ka basu pau kum tu sipor ndai mentau la phas nan do khun jong bakin itho sna yo try JISU ru phla kum ta da phila itho inga pi itho yo Kpa to nang to pat ka mi biang ga jing kran Dkhot ka ba phah Philip uong hau ko try tu pen iyo to Kpa hangi te kala biang yangi U JISU yatho hau ngalalong slam kata bat phi bat mempat la itho yanga ko Philip jar ubala yo yanga ulo yo iyo to Kpa kumno ba me ong mamete tu pen yo to Kpa hangi phi kai bu ong try JISU jar ubala yanga yo Kpa kaman iyo blai da ka bang iyo try JISU itho yo blai da ka bang itho yo JISU KHRIST khunju dikini gidi jing sia bo try JISU wanra kani ka por tamba namar ba ka jinglong jong ki jiu to ka por kalong ka ba matla ka ba reben ka donut ka ba kentat ya Ka Ktien U Blei bat ki jingkran jong try JISU takadau kimla ban itho yo to te wan umen sembo khoi ru mo U Blei bo biki begin itho bo umen sembo khoi wan her upun pau dei hak por baptis u try JISU pun pau yu umen sembo khoi hak dur jong ka paro hak singi Pentecost pun pau yu umen sembo khoi kumno hak dur jong ki thlit ding ki bawan ban shong Halor jong ki senran ki jong try JISU hak singi Pentecost ki dan sispa arphongun ki lumlang ki penlong jeseng ki duai bada kata kapor umen sembo khoi hak dur jong thlit ding wan ban shong Halor jong ki bat ki sesdang ban kran da ki kentien ki ba ki kamde Ka Ktien jong ka Ktien jong ki wei pat ki ri jong ka perthai ki wei pat ki jet ban ri jong ka perthai hadu bagala penengok i kita ki bawan na keleng ka perthai ki ong kumno ïohsngew ya kini bagi keren da Ktien ka jongi mo da fi puli bha ya kal nong ka ar jong ki kam ki apostol ti kata ka dei ru kom ka ba penti kana U Blei ba u pen pau yala di lembau JISU u pen pau yu men sembo khoi do ta ka dur Hynrei namar ba u try JISU ong pi kan tat yanga tibat Ioannis Tho ha ka sithi jong u ye kani da fi pet ka sithi ka baning kong Ioannis nong balai ka Dkhot ban riu ka sithi Ioannis ka baning kong kan nong ka balai ka Dkhot ka ban riu hang to ngi ka dan ka jing sno apdeng ka ba yo Blei bat ka jing jongi la ka nong ka ba bat U Blei ne ka ba le persyai ka manju wei po wei baro uba ïaisah hau jule pom wei po wei baro uba le pom shym la ïohi lymne shym la itho yu takamut la da ubriu udang sya te merau haka pom kemut umpat ye kendo umpat ye setia yo Blei umpat ye yo Blei Kpa deng bau try JISU umpat itho yo Blei Kpa deng bau try JISU mo
Hynrei bo briu yo ke jing plat na ke jing long mrau ka pop kamut ula itu U Blei wisisa to kata ke dei ka jing sisa ka ba ni Ka Ktien U Blei ba how try jisu ni la itu U Blei tiu try jisu ni wang pet menchua U Blei la yathu shaphang jonga menta U Blei penpau ya di da ka bau phah yanga kat ba phipat khintre ban itu yu to ini pet supan ke Dkhot ke bebut ke ong yu ke Dkhot ke life phla ngala phah no ye phi ban sorry kani ke Dkhot nong basan ngakumpuli ke nong basau nong basan ke Dkhot ba life phla But phim dan Ka Ktien U Blei ïaisah phi naba yau bala phah ma u hauta phi phim ngeit tegani ru ke sno lang bar kete Blei ki kimla ban ngeit hau try su Blei kimla ban u namar Ka Ktien ke jong Blei la ka dan preng jong ki dan ke Bible tambah ke Bible tu ke por ke Testament ke barim ki dan haman ke sen kok ki dan keleng ke jaka man kesngi ki puli ya ke Bible kita ki jiule kita puli banyak bahai ke Bible kadai ka kita buat renti bah tenrei ha ke jing puli jong ki ke Bible ka sulong tang ha ke jing puli kat bah po ke donut pat kamrung berkata kalong ke jing seneng yang ngai firu kalong ke jing maham yang ngai firu bah habangi puli ke Bible tang ha ke rukom bangi puli tang ka jing puli ban pendap ya gerukom kata nginum la ban itu yu try jisu nginum la ban itu U Blei bar kum tangin du ya kata ke jinglong ka bo Blei ukwa ingi bangin long ni du ya kata ke jing san ka ba ke jam sim ni du sibon ki ke lada Ka Ktien jong Blei ka bangi puli ka sulong tang nasla tela ban ubri ula ban syukur ya di oh ngala puli Bible menem step oh menin menmiat ngapuli Bible oh ngapuli Bible man kesngi ngapuli Bible arsen laisen cisngi Hynrei ketu ka bau puli lada ka sulong tangkum ka kenja mantra mo baong tini tang ka kenja su tang bala su puli kat bakam rung ka jingmut jongka ka donut ka jong briu tau briu umyo ya ka jingker khu ba ka jam sim ujngai no Blei bat kum tau dang syahi kumumrau hapo kabor jong kapop kabor ke jong setan ubriu ubada puli ke Bible bahkan syong ka dono jong utate uyo sisai kabor pi te Blei ai khanan ke Bible ha jing sia ban pensan ingi bangin roi in long ki briu ki bala pun kabor ki bala long equipped bangin ne ki kam ki bakrau wai Ktien ke jong Blei engi bangin job lu yo ye ki jing pensoi Ka Ktien jong Blei kalong ka wat lang mo mensim mo dia bangi polis syai ka ngiyo ke bor banyele ki bor jingdom tenrei lada ngi si puli tang nasla tang kum kerukom kam mentoi ke Bible ini Ka Ktien U Blei kam mentoi mo ha ka sithi Timothy ka ba ar ringi pet tong inya puli itu kalong ka balai ke de we ni ki jaka ka bangi lambhai ke jingdon kam Ka Ktien jong Blei ha ke jing sakri sithi ka ba Timothy ka nong ka balai ka Dkhot ka ba Hynrei ka nyu Ka Jingthoh baro kalong ka bala persat nun sim do Blei bat ka ba mentoi ye ka jing hikai ye ka jing sneng ye ka jing penbet ye ka jing penmlien ka bah ka hop sauteli ki bentau jer niu apostle Paul ye ka ka bakale Ka Ktien ke jong Blei ha ka jing im jongi ka baningkong ka jing hikai ka baar ka jing sneng kanang bah bangidan ka lenti ka babakla nginyo ye ka jing sneng ka balai ka jing penbet
taruh ke shym dian mo ba ngintip ke ba kani ke bakla ke plan ke bet ke tai de na Ktien U Blei ubre ubom dan Ka Ktien U Blei tu tip kono ke bade kono ubom dei ulai su tharai be o kani ke bade ta de bakut poi se ke balai ke man la jong mo te nang ta ke basau ke jing penmlien ke bah ke hok kemat ke jing penmlien ban im ya ke jing im ke bahok kata ke ke wei na ki ba kongsan ki ba Ktien U Blei ke le nam ta jungi nalor ba ke ba ong trai jisu ke de ke jing bam ba khlam ke Ktien U Blei ubri umla ban im tang do kupu ndre de ke wei pa wei ke kentien ke bala mynno na U Blei mo kata ke de ke badan kamba ke wei pan ke bangi shym bau pol wong ba Ktien U Blei wong ke de ke white lam mun sim kemudian haki jingere ki ba kenjam sim jungi bat ki bor jing dum ke Ktien U Blei ke de ke white lam te habang amdan ke Ktien U Blei kumno ngan la ban penan kami ka kum ke white lam kumno mun sim la ban sim mi ka na ka donut na ka na po junga ban penan kami ka kum ke white lam city kinong Ephesus ke lenong ke balai hegal nong ke ban riu ke Dkhot ke ba khat phra ni sim mi kata hei bakhat new do shimru ya ke jing dakhli ke jing pen im to kata ke wi ke benta de ke baar ke benta jo ni Dkhot ko ong ban ke wat lamu men sim ke balong ke Ktien U Blei tapi kumno ngan sim mi ya ke wat lamu men sim la da ngah khlam puli Ktien U Blei bangan da sung thu ngasu puli kum to la kum ba su puli nasla sulong tang garukom te tang ban persiang ban kenmau ye ke bangal pulir ngam te ban perkhat alor jongka ban pusan alor jongka ru bleu kwa ngai wingi bangi ngin perkhat ngin pusan alor ke bangila puli mo takat au ngi penlong gini Bible study ngi penlong ngi Sunday school ban bangin penmlien ni la dia ban perkhat ye ke ba Ktien U Blei ka kran ngi ha bangi puli ka mo temdei tang ha ki jing ni ya seng langkum kini ndre haka ba simet marwe bang puli man kasngi nganda puli si sai ka tete kata ka dei ke bo trai jisu ukran hang ni shaphang ke jing long jong ki jiu ong ba phi Ka Ktien U Blei te ka don kin bat phi ndre phim long phim pla jimut kalong ba kum phim kum khlam don Ka Ktien U Blei dengan puli biang tu Dkhot ko ong gumno bat phim don Ka Ktien jong u ba ïaisah phi Ka Ktien jong u shabat ka don kan puli ba de kam sa te ka don ba ïaisah phi naba yo ba phah ma u hauta phim ngeit te namar ba kim ngeit ya Ka Ktien ya trai jisu ibu kren te ketaru ka doi ka wipat ka dau ka jing jingthot ba Ka Ktien U Blei kamla bani sa po jongki tigini ki dei ki jing sisya ki ba khlan ba ki ba kren scam ba shaphang ka jing dei jungi baru Blei ba da ka ba ngi puli Ka Ktien ke jong Blei tengi la ken banyo ya ke jingithoh ke bisisai o bad bangi puli ha rukom ke batiknam de bangi sipuli nang ta pat ke Dkhot ke balai khundai tengi nyepit no ke Dkhot ke balai khundai pan kedan pal sekawai ke bau trai jisu kran mono bo phla u nalor bo ong bo mo bo U Kpa u phla shaphang ju menta pat ong sekawai pat ke jing phla shaphang ju phiyit bha ye ke jingthoh naba haki phimut ba phiyo ke jingim bymjukut kitaru kilong ki ba phla he ki ba phla yanga penban phimman ban wan hanga ba phinyo ke jingim tiu trai jisu ong se ko wepan ke tanrai ke ba mi ke jing sakhi u lani ke jing phla u de Ka Ktien jong Blei ki jingthoh ba khu nalor bo ong gitu lightly haswa mo
Ka jingphla ki kam ki bole ki kaba ki bole ka jingphla jong kpa ka jingphla jong Ioannis mo te hangni ong ka jingphla jong ki jingthoh bakhoi te ki don si hoi ki jiu ki ba pule ki yit si sai kata ka jing ya ka Bible mo tenre ki yit kim lapan ki yit lakum ki yit ksiar kani ka kentin ba ong ni yit kadai ka kentin ka ba khlan ba ka kentin Hebrew kemut ya kerkom bu yit unong wat ksiar ya ki jaka ba badan ki par ksiar buat hangno bakadan kapar kemut ngi ong ka ur nani ka tu ka badang row ka ksiar ka badang khlelang bat ka khndo bat ki udah yit bania namario laj kumno lani la bendai kejing so bemrat habo be wat dia ka ya kuno ka let's say ka skai ne ka baki be kinong bemrat mo ki paduk so tik so bemrat ki da bania ba ban wat ya ka tu ka skai baki nyo ban pen ipat ban wiar ban pentip ya ki try ba ki lalap ya kita kamra mo kala menong ru ke ki ong kadan ka nuksa bagi ong na preng ki Greek ba Homer utho to nong tho u baponam jo ki Greek shaphang ka jing karukom ka singen thai ka singkme ka wat ki khun ki jongka namar ba ubriu ulawan ban lutino ki khun ki jongka kamat kan wat benia kan sma ban lop ya ki jing iu ka sent jong utu ubriu ubalara no lutino I khun jongka katagur kom ka wat ka singen thai ka bala syaluti ki khun kalong ka benia do kata kan wat dia ka khlau bro koi hadu bakan lasem te kata ka dei ka ong ni Uta U JISU KHRIST shaphang gi jiu ba ki le hadu kata Hynrei wong yupat nunta phiyet benia ki jingthoh naba haki phimut ba phinyo ki jingim bymjukut ki community badagi puli benia Ka Ktien U Blei nginyo ki jingim bymjukut Hynrei Blei ai ki jingim bymjukut tang da bala puli benia Ka Ktien U Blei Hynrei ai ki jingim bymjukut hakita ki ba ko ngo ka ba Ka Ktien U Blei ka ong Ka Ktien U Blei ka ong yu ka kedo yangi ki ba puli syau nong penim syau jisu syau Messiah te ketuka por te dan tang testament ka barim te testament barim ki nong tho naduk ki por ki ba mensua ki la kedo syau jisu Hynrei ki jiu ki miss si kata mo tongi pet kumu Moses ula de kedo ka testament ka ula kedo ya kata ka hoi to tamba hoi ngi spulir ba Moses daga jong Hynrei da pipet Deuteronomy khat phra kalnong khat phra Dkhot khat san khat khandai kini ki sno lang hoi kandan skoi pan te Deuteronomy khat phra khat san khat khandai hang to Moses ukran shaphang to prophet te Dkhot ka ba khat san utrai bo blei jong me un penmi hame yo nong itu lupa na pedeng jong me na ki para jong me ubakum manga ya u phin sha skor hang ni Moses ukran shaphang Uta U JISU te la don am ka jingthoh Ka Ktien U Blei ndai ba ka jing penem ngayo daga ba puli Ka Ktien U Blei ndai habang puli Ka Ktien U Blei ka pening ka kedo yanga syau jisu Dahang ni Moses dah bang puli kan ni ke Dkhot kamad Moses nang ta Dkhot bakhat khandai ongom no te kan dia bo no ru gubam sya skor ka Ktien junga ya ka ba ya ki ba un kren ha ka keteng junga ngan dawai ka tan u te kan ni ke dei ke tu ke jing penrem ke jong Uta U JISU ya ki ju namar bukim tre ban sya skor ya ka Ktien ka baki kila pule mo kim tre ban pena jumut kim tre ban priang te ngi iru bakadan hoi ha
ke siti ke baar si nong korin ke nong balai Dkhot khatsau du Hynrei hang turu ke don ke jingthoh jong Apostle Paul shaphang kata ke matna siti ke baar si nong korin Kelnong balai ke Dkhot bakhatsau du Hynrei. Hynrei lapan no ya ki jingmut jongki namar hado kani gesngi hi haba puli ya ke jutang berim kata keju ke jingka khmat ke ïaisah klem daloj no nabahau Khrist la pendam no yaka sisyaken wat hadu kani kesngi haba puli yo Moses ke jingka kadang ne hakadono jongki Hynrei anda kanda pai khmat hau trai onloj no yakata ke jingka khmat tapi namar baki kim tre ban PDENG U JISU kedon kata ke jingka ke basa haki mo kim tre ban kala ke bamut ke kas kata ke jingka ke saki kim Uta U Blei hoi ki persyang ban buat ya Ka Ktien U Blei dan Hynrei kim poi se ke jing Uta U Blei tu pol hang Uta bakalong ke jingka iki kadang sa dan dakila kala ke bamut ki pai se u hang ta ki se itu bar kata kalong ya borok ki brium dei tang ki jiu mo ki jiu ki ba la PDENG U JISU ki la bon mahamta bar kiru ke dei hang ta ki pai se u Blei ki kala ke bamut ki pulis syai ke e batho ke Bible shaphang JISU Testament ke berim nang ta ki wat se ke Testament ke batmai ban pulis shaphang JISU bon ki kala ke bamut kadba kini ki jiu pat ki barang bat perking bha kim sya hiru ban puli ya ke Testament ke batmai hagis sanakok kata kalong kumanalor badan ke jingka nang pendum susu iladi kim sya na ke Testament ke berim ru ke lenong ke basan phulai jong kitab ïaisah kim tre ban puli kim sya ru bali hang tu ka tho syai bha bu JISU de Mesaya dikata jingit benia jongki kala nayam namar ki kentat pat dia ke bekong sentam kawin ni ki jing kedau ke ba benia bha sipang ke jing sya jong JISU na menta ki pop jong ki brio kadai ke bra tho hakitab ïaisah mo kan nong ba san phulai dikata ki dei ki jing long ki jong ki jiu to ka por ten Hynrei ngi bau Blei ula de sakhi lupa ula de pen pau lupa ye ki jing sakhi shaphang JISU lembaga Ka Ktien ke jong te mangam firu ni poi ban Uta U JISU dai da ka bangi sngap ye Ka Ktien ke jong Blei ndai ba na Ka Ktien da ka ba sepuli ba bangi yo jing penem Hynrei ka kedau yang ngi show JISU bat ngi sa yo ye ke jing penem habangi wan show da ka jingit tengin ni pet pat ke bakhaddo ne to kapor kan mat la dei ban sange hi ke bakhaddo pat ke dei ke jing sakhi jong Moses to bangina puli mentan ke Dkhot ke ba tongin sepuli shu tu Dkhot besau pen ban phim ban wan hanga ba phinyo ke jingim ngam PDENG ya ke buram no brio Hynrei ngai thu ya phi ba fidon ke jing ba phim dan ke jing U Blei haladi ngawan ha ke keteng kpa junga Hynrei phim PDENG nga la da wei pat wan ha ke keteng ke jong la ka jong hi yo ta phin PDENG kumno phin la ban nge phi ki ba ye khmi buram parlok hi bat phim yawat ye kata ke buram ke ba nau Blei ubatang mo uhi wan mud banga ngan mudo ye phi hau tau kpa don uba mudo ye phi Moses hi hau ba phi kermen namar lada philanget hau Moses pindalanget hangaru namar uta ulatho shaphang jonga
ketua kebangi pulih mentan nak ke kitab Deuteronomy mo bo Moses belo tho shaphang pra Jisu dan rei kini ki bentapat ki badang ke ni ke Dkhot ki dan ki bentapat ki bagi ni pej bahas Khamadian ke Dkhot ke ba sau pho tatar ngin senang pej bahai kini hadu ke Dkhot ke ba sau pho lai sau pho sau ba hadu ke bekut mo tu boleh kerku dia kejeng pulih jong ni ketin ke bekut ke jong tu ngin doi Ku Kpa jing U bhabneng ni aingu ime ba melapha yu try Jisu badaba melapha yu melapen biang ru ya ki sakhi ya ki sabut ki babiang bangi ngila bantip bu dei ma u tau bo me melapha lengba Ka Ktien ke jome ke bangi pulih mentan lemba ki jingkran ki jome ki ba wan bet na sun beneng atrai ba me kren ban sakhi yu try Jisu lengba ki kamba ki ba u ulale lengba ki jingphla ki jong Ioannis nong pen baptis try shisha mela ai ya ki sabut ki sakhi ki ba skhem ki ba shai ba no ba kwa shisha ban shym ban me U Blei ba im ban mat ki jingkar khu ki jong me umdan jing ban ithu yo khon jong me U JISU KHRIST de namar ba mela jiet kumta mela penbet kumta ba ka jing ithu ya me U Blei ba im ka wan da ka ba ithu shwa yo khon u jong me U JISU KHRIST atrai tu erap ingi ki bampat ngeit ki bampat ithu yo Jisu bangin la atrai ban yo ya kata kamen sim ban wat sisa khana bangin yo ban shym ban me U Blei ba im kumba melapen pau Ka Ktien ke jome bada trai bangin yo mat ya ni ke jingkemen ban yo ya ke jing penem ke jome da ka ba PDENG da ka ba ngeit hau Jisu uba me melapha ubolong khon u jome bad bangin yo itu ya me U Blei uba im ban yo mat yo diang ya ke jingim bymjukut ya ka ba me melekular hakitu baro ki bangeit hu try babha tukar khui Ka Ktien jome ka bangila pulih na kapor bakanang yai kersoi ban pensan yang ia try ka jinget nang ni syakmat try kerkhu ya baro ki bala skor ya Ka Ktien jome na kapor bikin namat try ya ke jingade ke basisha bat me U Blei ba im apreng ke perthai ke badap de jingkla bat jing atatin de bikin mat ya ke jing scam baki don hakakti ke jome ke jingalam ke jome U Blei ba im ubadan bor halor ki jingkla baro halor ki bor sinchar baro bada try kin mat ya ke jingada ke jome ru tu sngo ko pai ki jingkat ki jongi apa ni kini keteng ke badan bor tam ke jong try but nong penim be jongi U JISU KHRIST amen tungin penwai no por hakaboi no jugani ka jing puli jongi Ka Ktien ke bukhut ke jomi tu ai ba ke jing ai ke badap biang ke jomi ke jing ke jomi bat ke jing slok ke jomi ka bawan lemba U JISU KHRIST bo khun U Blei bo Kpa lemba mensim bukhut kena syong kerhai lambat ni haki singi ki por jong ke jingim baro lambat ki runget ru baro ki badan hakani ke perthai mentah badadu halakataru amen tu blin kerku